Jingpule na kita baar u Samuel kelenong ke baar pusau kerkot ar pat kendai hadu kadhenyo kumta usim ulaong ha u Joab bad kirang ba perton ki badan badu khilet shakijat Israel baro nadu dan hadu Bershiba pan yo ya upat benriu baro pangandup tip ya ke jingbon jongki Joab pula ai ha usim ke jingken ya kibriu ha Israel ladon praspa hajar kirang ba yele ki batbet panra wadlam pad ha Juda ladon sanspa hajar hadien udaben ula babe ba ula phanyo ya kibriu tiu udabet ula ong ha utrai ngarali pop shikat dei pangalale ya kane hendringa karpa de me atrai Tuwing no ya kajingpam man ushakri jome namar ngarli bi shibun e habau dabet ulakhi menstep ktien jongo try kalapoi haugat nong yithu lupa unong pe jong udabet kaong khilet ong hau dabet bau try uong kumni ngaderwa hapi laideli ki ei jit kaway naki bat ngan le yakata hapi kumta ugat ulawan hau dabet bad ulayathu hau kumba laphaong ayu pijin laisnem ganam sniu ha gari jongpi neba pin pet lai banai na kinong shun ki babe yepi neban wan laisngi kaklam ha gari jongpi perkhat menta padrai ngan litra jubab ayu shauta upalapha yanga tiu udabet ulaong ha ugat ngalahap ha gajingkorden kabakraw ingin madhap ha gakti jong utrai namar gajing isin ay jong u kalong kabakraw henry ngam day banham ha gakti ubriu kumta utrai ulapha kaklam ha Israel nadu menstep hadu kapor balabu Nadu dan hadu Bershiba layap hinyo po hajar ngut kipriu tihba u angel ulakner yala kakti shapang Jerusalem pan penjot yaka utrai ulakuslai ya kajing lanot badula ong ha u angel ubawanra jingjot halor kibriu kenyo bensange ya kakti jongpi uta u angel Uladan hajan ke kentem jong u arona unong jebus teu David ulakren ha utrai haba ula yoi ya u angel u basho ya kibriu u ong hakmi ngalali sniu nga unong ngalali dakan Henry kine kilang rod ayu kirale ay kakti jong me ngakirpat kan penshitom yanga bad ya kaying ukpa jonga kaktien jong utrai kasam laifu ar kadkhod iwe hadu ar patsan hadu henyo suk uta ubriu ubalamap no ya gajingle palat jungu uba ya kapap jungu lawpeng no suk uta ubriu ya uba Blei yo shu kum ubam ho ubam don jing arsab ha kamensium Tementa ngalapla yala kapap hame ngam shem la set yala kajing sniu ngalaong ngan pla yala kalat kalet ha utrai temela map ya kajing ngit pap jonga namar kata kat uba id hog to undwa yame hakapor jing shipa la ki umba kin phalo kin omkot yu melong kaja kari jonga toda yanga na gajing sniu kabakerkot yanga konong da jonga do pen do kdop yanga ka gospel kat kum Marcos pokhuit kalanong kabahendriu kadakot iwe hadu hendriu u Jisu ulalit ngo nangta bad ulalit pai shishnong lajong rengkat bad kisenran jong u Hagasngi sabat ulasdang banhikai ha kasinakog tadon shibun kibriu hangta padhaba kilayo sngo ya u kilasngo pala nang no ulayo yakani baro
kila kili ka jing start ayu kat kane ka ba u la yo ta kum no ulala vande kine ki kam phla ha to dei mystery ding ukhun kamaria shipara bad u jacob u joses u judas par u simon ha to ki para kan thei jung u kim shong hangne te kumta kila thot no ban kila kenta jo u jisu ulong haki unong yithu lupa uyo burom keleng sodong laitang hasnong lajong badhap deng la ki kur ki jan shem la bande kampela e hangta laitang ba ulabu yala kakti haki bapang kato kat nengon ban ulapen kot yiki hadu kata ulas ngo lingo bat ngo diao namar ke jingbam nge jongki nangta u jisu ulalet keleng saudong kinong red ban hi kai ya kibriu ka gospel jong utrai